Kajingturay bala Shispasni belatip kum Mahatma Gandhi National Rural Employment Generation Scheme MGNREGS kabalawan rabun ba kijingkala kijingpu jingping bat jingitanat kishnong kithaw kithan nong kendong bat kapsor kalapli kilat kilinti bala sngi kibaduk perangli kaleng ke district jong kamiglaya ke MGNREGS kalaklong ye kajing 8 kajing sngongu bat jing sngo trai jing kipai pa haman kishnong kat chapa kilat thai khubor kilit lum jingtep Penban ke MGNREGS kala-kalalong kawatlam aryang serti na kabenta kipat kasnong latnong kse kabron haso yong sin adi ha kabakasnong kalakat aryang wak hapedeng kipakwa bala shispasngi bat kitu kipapersya bat khang ban pentri kini kekambela ban penbha bat penitrat kini kasnong emtang kata ka office so yong sin adi bedon buram kam ipatiaw ban pensyai bat ban petha kipat pa kiba emja na kini kekambela shispasngi kini kidurki kin batai hi ya kesdang kawai jong kecing sange nedang ya kecing tray bela shispasngi hakani kishnong Besok ini pro pelayan lapor antara press conference nalian jong nah berbicara lang kecing wan ini kita sini kalau kecing pensai habis benda don kecing ujor nah kalian jongi anut apa ka office jong ka Human Rights Commission kalau kecing pesange ya kecing tray job ka ko sedang banyak saya akabangi la ujor akan retorik mentau benai ba mentau senang kei kabangi kwang pusai ne lompa hadin ke jing ujor jongi ladon toki rangba arngut ibalami syahmat ban pensai ban kren bat ke jing kren jongi kelombang ila peneksan aban kong ni iba lon ke jing kren ke jongi kebalami we niki new channel kaba kila ong ba kam sem ladon kono ke jing kang để khám phang phát khi là người đây hi là cam ba hot ke jengkang di kata lok ta benta nang liang juni kwa ban pensai hane pasawai pat ke benta abai dei bat ke jengkran jong kaneka block development monitoring committee kebala kran flow kaneka jing tre job card po sinong ngai sai i hane po sinong ngai sai kadai ke jing sisa hakaba nang liang juni ngi sai bim da batai ben don kam ban da batai niak nomor ba wat ki pai ba nong song sidong jong son hang se bami haka new haka kandai terik mentau benai haka baki de ki pai ba nong song sidong jong son hang se i dalade ila pen sisa ba ila pen skap ba hoi kedon sia hajing persenge ya hajing trejok ba ko song se bat kine ki pai ba nong song sidong jong son hang se badai ki nong trejok ba ila pen sene ya hajing e nomor ba habakang ba persenge ya hajing trejok ba kalau sia hajing dunong ko tak mar balai mar kambusim sinong kendong irap kiriang war like pot di trejapka hendrai la tu yo ban trejapka kumat ba kinom yo berla te kata ya ka kamai ke jing chongki kata du yo pat chongki sawai pat kabenta ka bang suban ban hune donru ki brio ki ba duna ka department ki bang ngitip kinong wei ki pidudi dan ki person with disability kineru ki brio ki yo jing mentoi na ka ne ka jopka hoi kim le trei kim la ban le trei dan ki bok mak ban le trei don ki balak le trei mala Handai leng ba kajing don cuma ni kerja pak erap ya ki berkerjaan yang long renjeng joki berkerjaan yang long yang sem joki ni kajing khang berpentrei kajing persenge berpentrei ya kerja pak tak tu tak tapi ai kaban pak kusneu ni long ba hoi don tu ki long ba kalau mi semat iba ong ba kajing trei job pak kaya be semat nalia jini perluan pensyah ni ba aduk mentahi nak liang kerja pak kamu semla ya semat barbalai Marba kadon kede kajing wat kasisi ki jong kini ki dang ba ki bawa mi sakmak ha ka ba khat patrik na banai ba khat wei area usau ila tho aci video ko ngamne subject kajing terpat ban persenge iswa ya kajing ji dalam Jerman BBC bat kajing bat ban pentrei bat ban persenge ya kajing pentrei job ka ko song sai kalau kata kadon kajing persenge pentrei ya ka job ka ko song sai haus nam arhajar arkusau Raja Pusau, rajing sisa nak lihat office jogi video, ila betah ban pentrei, yang awal dijing trei ke ngitip ke digital library. Ya kan dia ke digital library, lamut ban pentrei dah ke bingsi, kemudian ba lamut ban pentrei dah kinong trei job pak, kok senang maju saya. Anda kini ki beliau kira ban pentut, ha office jogi video, dah ke balik ban bu kijing tok babun chat bukom, bapersim sim kerteng nang ne nang tai bom dei buat kinong jong son lang saya. Bandon bantah po nang ise kisim ni kita kerteng ban komple hadu bo poin kuat ba nak liang ka office jogi video rengkat dak jing ikran lang bat ni kinong song senong bat kinong git kam senong
but IBC ru kumju lahak ban simno nak liang nak office jong video ban pentrai apa ka simno nak liang video ban pentrai miso tenat hawa tang ba kawai pat lamba ipa iba im nak bala job ka laduk nak mentrai sawai pat dangsian hakaba nak liang office jong video la alot kawai ka jing trai job ka hapok senang langsek kepada ke surok mentrai yang surok nak pilih siapa mau syaka hendrai idong trai job ka kilai de penbet kilai de minum yalang penaruh yang si mentrai hendrai haswa bakin le trai ne ki brio kilai de khang da office jong deputy commissioner delok tak benta kawarak ai ka bom so tenat penduk no yang hok jong ki barbalai kembang ikran mensua abang ikang di trai job ka kate ke jing penduk yang hok jong ki barbalai ka tak baik yang jing jong ki yang lap kamai jong ki yang ka jakpo jong ki yang lebat tak yang jing kerjaan yang longi langsam jong ki kata kadai kawai ke benta ke bagi kuat ang percaya lang bagi lak ketiga sampai ba hak khanyo turik mentau benar kalami kawai ke komiti ke ba hitep kum ke block development monitoring committee jongka soyong sini ke block hak bang i hang de ba i chairman kum i ke kharbuki ilah pensai sakilat hakubon lang ba kawai ni gini channel ilah kan ilah ong ba da ka jingdon lang jong ke khot jong komiti ngi i ba yong ba ka jing trai job ka ko ka senang lai nok se ka ya chmat ko mentah ka don ka jing kan jong i ka baong ba ka jing trai job ka ko senang lai se ka don kadang beteng hadu ne benai lebet jong tengah jauh san hendai ngakwa ben keli ki hato kitip na em ba ka jing trai job ka ko lai nok se ba sya pen sange nang ba ka jing ujo de win kata ka wei ka ba ngakwa ben keli bas wei pat ngakwa ben keli ki hato ki yo jing mentoi ayu kan ban ong ba ka jing trai job kat ka ya chmat wa la hap deng ki ba kilami chmat ki nong trai job kat kilami chmat ban ong ba ka jing trai job kat kam sama ya su menta hap deng ki lagi asli ki trai ki bala sak pan ko ngai iba don ru kito ki nong breu ki kato ne napok song lang se ki ong ba ka jing trai job kat napok song lang se kadang beteng ba kadon ka jing kam ba ki pentrai yak tak surok ban lai sop santa handa yak tak surok as baik sop santa ro kam dai ba pentrai ka job kat om dai ba pentrai da ka BC but om dai ban pentrai ba pentrai da ki nong trai job ka hande yakine ka jing trai ban lai ko sop sentaru la pentrai lang ba ka MLS scheme lang ba SRWP bala pentrai da iwei ni ikong ba keteng yang hun nong bri te wat yakine ka digital library ru ki nong song sunang ki badai ki nong trai job ka ki laduk ban pentrai but la ha ai ban pak trai ha wei ni kontrol ba la phak da ka blok te hello ki ai bentar bro khoj iso ba pensai ba hot ke jing trai job ka ko la nak se la sia ban sange ba lo kan benta ni hajing sia ngim kwa ban ya dang ya bun tien ba ban halor kan ka jingkran jong ki jong kan ka block development monitoring committee ta ka baong ba ke jing trai job ka wa hadu mantau snam lu kadang nya smat lo kan ka perlong ya ki nong song sunong jong senang lain nak se bat suaru kata kadon kita jingkran jong ki ba atau dengut baong ba jing trai job kat ko song se ka ya smat lo kan ka benta nak liang kinong song sunong bila don kajing mut bagi hak benda tur WhatsApp office jong video ru nang ban dawa yak ta kajing bai pala hot ku baong men kajing trai job kat kam sem lai ya su hendai kini kirang ba pat kidang pensan mading trai job kat ka ya smat te long ta benta kinong trai job kat ko song se kat ku jing tip jonga kila puthe ban lek bertut office jong video ru nang ban dawa yak ta kajing trai job kat ka ba kini ki riurang ba ki bala kelakam lo kan dengan bentang aso bentong ba lese lada nak liang ka office jong video kam semla penyak saya kini ki atli ki jing trai kini kirang ba ki bakam baong ba ka jing trai job ka apo kesang lain se kadang yak de do mentaru kini ben sim nya ka jing klik ban siu yak bai pelas ni jong to ki baru cispa sngi ha ka cisnam kata kadai ko wei ka ba nak liang jong ngahi demi ni tentu kini lembak iba persang ban penyada ban pensan ba ka jing trai job ka ya sip Sawai pat kebenta ke bangi iba leng ba kajing pensai haka neutrik nai besan ang jausan tau filstan nong beri bat dubious lendo kini ki anut ki ba ki keno kalau ni kajing komplain jogi ila keno personal yang ana kaboong ba ngalapan kelumar senong ngalapan kelumar yang imang salang kalau ni kebenta kalau tak ya kajing siu jonga maklong ni benta ngalapan fe benfal dak defamation case persyak ini anut ki ba ibal kan tho ya kalau renjang jonga kalau ke jing keno ba don benta ban kelumar senong bat ban kelumar yang imang salang